Padahal ni kasengi menta tang ni kaliang ke jongi kumki isi berkat bagi MDC jongi VPP ngiwan lang hang ni berkat bagi officer jong council naki lightly ki department kata naka ilaka department naka land department dan naka forest department ki officer dan lang hang ni bantuan pet lang ya ke kepala ja ya ke jingkala jong ni ka kalau mau pat kawadan Cibon ki ting kse te adien pangelayo ya ka kaliang ka suki ko jonga ngalayo ya ka ujor ya ka city naka youth wing bat ka women's wing jong VPP ya ka jingwan jengok jogi ya kiniki sengi tayo peladap de hakiniki net sengi na kaliang jonga ngalap khot iki para isi bagi ni syong pat ngila shimi karai ba mata sengi ngi wan jengok pat hadien jing wan jengok jongi mata sengi hakini kinjat sengi ngin sakot kerpang ya ka isi ka jongi pat hakata ka isi ka bangin sa chong ngin perkhat ka ka sinjam ka bangin le ha ka badai bakane ka lau adong ka ba hausam arja khat saw la IT ka lau adong ha bangi ong lau adong ka bangi so tho shai hi bakane na ka ta ka jing pne pensa ya ka khlau ka betap kham tam na ka jing don kam jong ki khon ki hajar jong ki ma ngam ngalai PUE hi ba nu meneng layat nu tai kompol ongi chairman mene nadu tana siap lang kerding ter ngi poy ni hamoro pira dan Cibon ki jingkala bat ngi iru badan Cibon ki pilar ki mauput ki bayang hakani hapring jone ka khalau ngim simtip badi ki mauput jong noru te haduk mentahi ngi dang sa ko umdum ngim simtip Jendela markadau IP ka jingwan jongi mentah ni kalong tanga senjam ka benikong baka senjam ka ar kalong bangin sa syong isi hakini ka kinjat sengi bat ngin sa syim ya ka senjam ka ka bangin rai na ka mentaban pendapat ya ka ni ka klau ka badon kam na kam taki imlang kasalang ngam tip ya ka ni ka jingyo jong kini ki breu jong kini ki kenhon ki biyo ki basi kini ka maput hang ni ngam tip lagi desi shan ki balayat ket kum kalenti ni ka we na pring ka jingbo ro habangi ngi ai kum ka khun ki hima jong kari khasi ki jong ngi la dal lang jong ki hima hatu kita ki bayo la radai mana de kalenti ka badai ro hatu kita ki bayo ikan ka khlau man penon kam ya ka hatu ki dei hok nem ki khun ki hajar jong ni ki hima ka ba shifting kolong bayo uyo de ki we pat namar bagi jing don jong ni ka khlau kolong na ka benta ki khun ki hajar bagin penon kam kat kum ki kendon ka bangalayo i haka jingete haka snam arja khat saw haka ar trik ume bangela i bagi khun ke jar kila bin penun kam yang ni khlau na ka benta ka bit ka biang na ka benta om man penjula de kan dei tang ban chule na ka benta ban penun kam ya kamariang ladan kono ka jinon kam ke jongki den rei om na ka benta ban chule pathar penjet pathar kita ki kendon ki pala biang pa nganget bau si am bore men chua ba arda mila masai mo rengkat bau pa iem bala khat no la thu manix iem rengkat bat ki menteri ki badan hatu ki por nganget ba ki lale ya ka bahatam na ka banta ban penlong law adong hendrai ka basusi pat kolong ba alam ba ka jingi i jungai ki kot keslang ngalap ka kerteng ka basutenat ba bagi ai ki ong ba ka ni ka khlau lembak ki hima ki ong ba ka ni ka khlau na do ko por ka ba mendai kadai ka khlau ki bagai kerting ka lau ka khlau sumar kerpang ka bagi ai kerteng lesi ha ka por ka ba menor la si ka malong shisha kata ka khlau ka ba sumar kerpang ika dengan ngej scam ru bagi isi ha ka por jing ba adan ipeng kala lau adang ai si ngidan ka jing iper apa den kata ka jing long jing man jo kata ka khlau man jungi naka council sa kanika jaka ka badi ka lau adang ka ba mensua ka di ka lau adang kaba Henry mentapat kalab yang sakalau siem te hadian bangilayo ya kajing ujor naka voice of the people party ba kadon kanika encroachment kadon kajing ai jaka kadon ka bubun ki eki bajia kanika klau tengi naka council hi brokwe ila sukhia ya kata bat di nomor kata-kata dah kata mensim kajing sukhia ni lawan ban yuk kejat ni rengkat bat CM bat rengkat ki members jangka isi hi barok bat rengkat ki MDC ban yoi dalam ki jong ki khmat
ya ka balaja hak ni ka klau jong siem te ho da si sangi lalap bon ki hang ni ya ka ba isi am in sa hai ka jing persai lor ki baro ni lalap da lagi jong hikmat ho ka don si sai kita ki jing tei ki ba lami hang ni ki ba ngimtep hang no kodor kini ki jing tei ki mi bat nangnu ki yo bor bat kumnu ki ya kita ki prosedur nomor ya mentahi ngina council ngimpat yo bha ya kaban ya pej ban ya bishar ha halor ka jingmi jing kini ki jingtei ki baper ki badan hakan ka klau hi borok away te halor ka bayade bat kane hi ngin na ka council ngin sa shong ngin sa bishar ngin sa pej ki lat ki lenti ki senjam ki ba ngin le bat da shisha kumba ngin la kular ba ngin le ya ka ba phatam ba la da ngilap ba kidon kinu ki jing pen kheng ngin le ya ka ba hatam ka ba de ban le na kam ta ban preserve ya ka ni ka klau hi borok away kum bang itep menta ka pathai hi kalong concern ha ka ba de bat ka environment ma te ka ni ka klau kalong ka jingkerman om tang ya ka jat ban reu jingi re ka jingkerman ya ka ni ka dong ka snong ka than hi borok away bat hala da ngila ban pene ya ni ka klau ka nu kan long ka jing itna kan long kum ka ta ka jing ai pateng na kam ta ki khon ki ti jungi ban wan hadian habuan but kajing don chong ni ka klau kan yarap sibon ne na kamta ki bobon ki liang la deng ekran ha ka liang jong ka environment ma la da piong ha ka bede but ma ya ki catchment area kum ka jaka ka ban ai kal air ka jaka sa jong ki mrat te kan ni ka klau ka long ka bodon kam e ha do ta ban pensa pene kum ni kum ba kalong khnang ba ki jing mentoy ya ki khon ki ti ya ka pateng ka ban sawan Andrei kabasusi kalong ba hadian bang hadian bang layat keleng sodong ya kanika jaka nadu nang te na mas sendak maupat lang kerding teter sin mauro ngilai ba da sisa kilami ki jingtai ki babon hakini ki klau ha te kalong ka ba ima la dangi pej ma la dangi bisar bat ngi kini ki bajia kumne ka banja la da kumni ka don ka jingtei lane kumni ki mi ki building lane ki encroachment lane ki lum jingtam ka banja hadian nginum tem te ngin hap ya bishar ngin hap ban ya pej bhai ki baro kumno bangin le nang ni sakmat